Ano ba ha? Oh, kuya. Lamig. Narang kuya gini ki di mabana ki advertisement. Balay sila penjenjar ya lagi. Papinjit kerpang ni kini. Like link bawah ke shillongadvertisement.com. Pinyo buat ki jimpen na. Bat ki berta ki shula. Link bawah ke shillongadvertisement.com. Oh, kunta mo? Bilay si Bon. Kahanyo Trap Youth Council HYC hapok Jilam Jongba Robert Jun Kharjarin President Lamba Roy Cooper Sindrem Secretary Hak Step Karpsan Trip Jemang Araja Arpuar Kala ai daka jingtho shaulat ka jala Meghalaya State Pal Malik Ringkat Kimat Jingdawa ban pentrikam nak benta ka jimantoi kinongram kinong elam hak jingekran berkilat thai khobor hadian ka jingwani kendu yaulat kiloong ba ka seng kala dawa ban pentrikam ni ka minimum support price MSP nak benta ki marrep bat ki marrep klau khnang ba kinongrep kinum syak yador Nolor gani ka sengkala kenturu ban pentrikam purai ka Meghalaya State Agriculture Produce and Livestock Marketing Promotion and Felicitation Act arajar arpo kumjuru baulat unkuntu ya ka sorkar ban ajira pisa signong rep ki basakta na ka cingsha len shop ha ka bon mariang pi ngilayu iya kini kisngi ki beladap na ka jingjur jong slam na ka jing len shop jong ki bor mariang kinong rep kilayam kilakaang namar ka jing penjulur jong ki jingthung ki jingtep ki jong ki tiaba phai pat ikilat jingerap ban pan naka sorkar Meghalaya lane naka sorkar jela ngilap ba ngiyo iba kini kisi gladon ki khobor ki bong ba ka sorkar jela ka jingerap shispa tingka arspa tingka ya ki basha penjulor ki kum kini ki bor mariang ti ka jingwan ga jongi ban ikendu ya governor kalong ba governor un ai jingmut lane un betha ya ka sorkar jela kabening kong ya kalong ba banwanra no ya kata ka policy lane ka minimum support price ikidor marab pia kisnam ki baladap hakapor bon len shop kane ka khlam covid-19 ngilalap mengilayu iba kinongrep ki jongi habakiwan bandi ya ki marab ki jongki lakalong hasilong lakalong hakinung nu ki jaka yo lane ki jaka di kinongrep ki hab bandi hakador ka batat lane ki hab ban subrat yaki jor namar beli namar bakamdon kata ka protection ka jingyadai kinongrep bandon kata ka dor ba kat sorkar kan bu bamdi bandunai kata ka dor ningilap ba kinorep kilap ban syudi kador sitengka artingka bat lada kimla bandi nama ka jing syaknyot yaki dor ki hab ban bret no ru yaki mar ki jongki hakita ki jaka ki baki ki wanra ti ka jing wanra ka jongi kawin ki jang dawa khmat jong governor kalong bodei ban betha ya ka sorkar jela bakadai ban pentrikam no ya kata ka minimum support price haka baki nongrep ki jongi kinyo eta ka protection lani ka jingada bakador jong unu umarep lani ki agro forest produce ro kamdei bandunai kata ka dor ya ka sorkar ka bu kabar kalong ba ka sorkar jela house name arjar arpo kalawan ra ya ka we ka an ya ka balatip kumta ka Meghalaya State Agricultural and Livestock Promotion and Marketing Act arjar arpo ya ka ba kilawan ra ya ka amendment how new banai ma song mentau snem ika jingsna jong ya ka ni ka an kalong ba haman la kiyo lani kindon kiyo ki ba ka sorkar jela kan sabu ya kita ki market committee ki ban penyat lani ki ban manage ya kiyo ki hat kabar kalong ba hakikum kita kiyo ki nongrep bat kinok lani kinong di jingdi kindon ni protection hakaba kador jong kita ki marep kimdai ban banduna ndai ban sudi lani ba kinong thiet kin pandor kat bamon ti kidon ru ki ta ki provision lani ki kendon hakatakaan ya ka sorkar kelawan ra kalong ba banwanra ban facility lani wanra kita e-trading ki bong ban khai yang marep lengba ki internet nang ta kumno ban penya ya ka khai ka pateng hukum kita giyo kadon ru ki kendon hakanikaan ya ka ba ka sorkar kan bu lani kan kumno ban wanra ki infrastructure lani ban penbahaya ki moi ki building ki nam ta kini giyo ki hat ti niyo iba ka jingwan ra ya kanikaan kadai kala dei kan jingarap lani ka kumno ban yarap ki nongrep mereka bersusi kalong ba nadu belasna ya ka an nam arja arpo ki wanra ya ka amendment haus nam arja arpo ar ka ba ki lawan ra ya ka schedule lani ka list jong ki marrep ki banyo ka protection kat kum kanikaan ya bersusi kalong ba kani ka sorkar jela hadu mentah kampat pentri kami ya katakaan ti ka jingbom la ban pentri kami kanikaan pat kawan ra no ya ka jingduk nong ki nongrep ya ka ba hadu mentah ngilap ba kinong rep ki hab banwande ya ki marrep ki jongki hakador ka ba la shulong kumai ye kinong thiet ti ngi ka jingdawa ka jongi matang si na khmat jong ulat jong ka jala ka long ba u dei ban kentu
ya kasorkar jela bakadai ban pentrikam ya kanigaan katkum ki kendon ya kabah latho apo jongka bat kabalai kabangi labu Ahmad jong governor kalong ban betha ya kasorkar jela bakadai ban ajingerap iki nongrep ki jongi habagi sya lengshop ki bor mariang da kajingya rap kabelong kabala kabosyong jingbut kan ndai ban syuai kajingya rap lo sya lengshop bor mariang asis pa tingka ir spa tingka kabom don jingbut kata kajingya rap ndai kajingkwa kajongi kalong bau nongrep abau sya ban lengshop begini ki bor mariang kajingya rap lu kadai ban long bet katkum kajing luksan kajongu kita ki lightly ki mat ki bangi labu Ahmad jong governor berkabasau tenat kalong bau governor mentah hakon jongi ulong balik si shibet lane hakini kisingi lasha ula bani kendu ya chief minister bat yakani ki jing dawa ka jongi ya ka bangi labu abai dei beki nongrep unsa ya kran bat unsa shimkhya bani kran bat chief minister jong ka jala bat bakhnam ka jala khnam beki nongrep ki jongi kinyo ekla jing rap te kata ki jing kran ka jongi bat ula jong ka jala mataksi